Ka long kaei kaei kaba pynlyngngoh ngaiñ ïa ki nongseng ïakop khwai dohkha kaba yn sa pynlong ha ka 2 tarik bnai ba 9 2023. Bad mynta 1 tarik ka dei ka sngi ïa kaba ki nongseng ïakop khwai dohkha ha katei ka pung ki la ïoh ban pyllait na ka bynta ban buh jaka khwai. Hynrei ka long kaei kaei pat kaba i lyngngoh ha kaba ngi ïohi ba ki paidbah ruh ha katei ka sngi ki duna eh kiba wan buh jaka. Ngim lah ban len ba ha ki katto katne ki jaka, hooid ki la don ki paralok kiba wan buh jaka. Hynrei lada peit bad ïanujor ha baroh sawdong jong katei ka pung ngi ïohi ba ki jaka ki dang thylli bha. Ka jingpynkhreh jong ki seng ki la pynkhreh ha ka rukom kaba dei, ha ka rukom kaba itynnad bha. Bad ngi lah ban ong ki la pynkhreh ha ka rukom kaba lah ban pynïashaniah khamtam ïa ki paidbah ruh. Hynrei kaba lyngngoh eh pat ka long ba ki paidbah ruh ha kane ka sngi ki duna eh kiba wan buh jaka. Hynrei na ka liang jong ki seng pat de ki la kyrpad ïa ki paralok ruh ba kiba ju ai ka jingkyrshan ïa ki na ka por sha ka por ba sngewbha ba phin wan ban ïashim bynta ha kane ka pung na ka bynta ka jingïakop khwai dohkha kaba long Lashai ka sngi 2 tarik bnai ba 9 2023. Bad ki la kyrpad ruh ba ka jaka ka dang kylluid bha na bynta jong phi. Namar kata lada phi don hajan ne hajngai ruh phi lah ban wan, ka jaka ka dang kylluid bha. Bad ha katei ka sngi kan don ruh kane ka lucky draw kaba itynnad bha da ka Bolero kaba dang tip top bha. Lada phim treh da ka Bolero phin ïoh da ka pisa 3 lak tyngka. Bad uba ar un ïoh 1 lak tyngka, uba lai un ïoh haduh 50,000, uba saw un ïoh haduh 20,000 tyngka, bad uba san un ïoh 10,000 tyngka. Te namar kata paralok sngewbha ban wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïakop khwai dohkha. Bad haba ïoh ban ïakren bad ki katto katne ngut ki seng ruh ki la ïathuh ba ka long kaei kaei kaba sngewdiaw na bynta jong ki ha kaba ki pynïaleh na ka bynta kane ka jingïakop khwai dohkha. Hynrei ki ïohi ba ki paralok ruh ki ïa duna eh, hynrei wat la katta ruh ki ong ba kin ïaid beit shakhmat. Bad la kyrpad ruh ïa ki paralok ruh lada long kaba lah sngewbha ba phin ïa wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïakop khwai dohkha. Kumba nga ong naduh mynne, ki jaka ki dang byllai eh na ka bynta jong phi. Wat nym kyrkieh, lada phi don hangno hangno ruh sngewbha ban wan, ïoh lehse ka dei ka bok ka nusip jong phi ba phin ïoh khur ïa kita ki lak. Ba la thad ha katei ka notice. Khublei shibun.